Naga benta ban penbit penbiang bat ban penbha ya jengduna jong kayo delang ka bajutip kum kayo Byrnihat menta kasngi kinong yalam bagi dukhat jong ka Byrnihat Market Management Committee hapo ka jingilam u Sirdar jong ka Nongpoh Iaka Sirdarship upaim wan prangs im nongshai kum chairman baru MDC ka jirang ba Victor Rani kum secretary jong ka committee ha ka jingi senran lang kirang ba snong ki ba kenthop yu rang ba snong jong ka lum nongrem u ba Jonis im u balong ru kum u vice president jong ka committee orang bak senong ka Byrnihat proper uba Jaslyn Singli rang bak senong jong ka rong hana ba bihu rong hang harengkat ka jingdan lang Myntri jong ka Elaka Nongpoh Sirdarship uba Stoin Singli kilalet ban Jurip ya ka yo Byrnihat ha ka ne jinglet Jurip lalap ya shibun ki jingduna ha ka bana kaliang ka komiti kala dongkam ban penbhano marmar kum ki jaka bratnyut ban penbhai ki dukan ki bala julor bat ki we ki jingduna lalap ru iki beri ki basa be ain hapo ka jaka jong kayo daga ba ki lasnai ki yingsa klem ka jingtip ba ka jingbet jong ka komiti bat ka wei ni ki jingduna ka bakham kongsan kalong habai dei ba ka jaka penyeng ye ki kali kamai ki baju kamai ha ka por sngiyo ka bala jupen khapnya bat ka bala wanra barabor ye ka jingthang kali ha ka surok ba khamtam ha ka sngiyo na kaliang kinong yelam bagi dukhat jong ka Byrnihat Market Management Committee haden bagi ladep ban Jurip ye ka ne kayo kiloong ba na kaliang ka jongki kinle no kham kloi ban penbit penbiang kini ki jingduna boro khnang ban pensuk yo pai ba unong lei nongwan hakane kayo Kabani kong ka jinguk ka jingrok ngai soblei hakane ka por kamanta kum ban rap lem nadu MDC nadu ki rangbak snong bat kumjuk ki Myntri ki lapan pau ka jingu i ka jongki nak ba nak ban ta ban pandur ya kane ka yo burni ba hakane ka por kamanta kum ban rap lem ya ka jingong jongki ngilayat baro saudong bat ngilai i ka jingduna jongka bat ngidon jingkerman ru hanus nam aja arpui ya ka bangila ban pendap bat pandur ban penitnat ya kane ka yo bat kindiat kum habayde bat kane ka history long la seng ladang ya kane ka yo ha ki artli kirat bat long baban ka por ha baki seng kidang kamut ngidon ya kata ka tradition kar kumle niam ka jungi bangidon ni kata ka sacer ka bangi ju shat chisen chisnem tigi ngex kam ba hanus nam aja arpui ka dorbar hima rengkat bat ka market management committee kinbu ya kane ka jingshat kum sibenta ban showcase dan ban paus ka pertai ba kariti dustur jungi ha ka et ka hima Nongpoh Sirdarship Elaka kadang sa bat knang ba ki babut nadien jungi ki para ki persa jungi kin saki ka jingi sha bangi it ela kariti bat ni buram ru ya ka jongki we dan namanta ka jingroi jingpar gi keman scam ba barok ngila dayo ban pau are ha ka ne kum sibenta ka et ka hima kadap ka jing sukmen ka district council kala pli kalat nadu ka hima kayo ban intervene lane ban pentrikam habide bat kene kayo ban ponondur ha namar kene ka jaka ka bakadon kayo kolong marsiliang bat ka asam kene ka border market bat ngange scam ba haunus nam ajar puai ngila ban ponondur ka rengkat kiriti dustur bat kumju ki wepat ki benta ya ka bangin penha bat in ponondur bat kumju ru ya ka bangin let syakadisi ban kerpat lem habide ka jing kim jongan ka surok ha bangi bat pinyi ba ha ka sinyo ka tulian ka kelas ka wonlien teng hub block dede da ka jingirap deng ka disi ngila banjo ya ka tukum ka parking lot kenang ba kane ka yo kan long ka ba iknat bat ka long ka ba ka bayada ya ka jingmun saw lane banyada ya kali kawan jong kinong wan yo bat nongwan hat kuble sibun kuble char nongkong no shop ni pen pau ba kane ka jing sungu ya kane ka borni propar ya kane ka yo Byrnihat ka badon hapo ka it ka hima Yong ka Nongpoh Sirdarship Elaka ka bangi tip ba kane kayo kade ka badon hakap bordar yong ka Asam Kamrup bangi ka Meghalaya tika banga sude baliatu ang ne chapang kane kayo kanang balong kun hajar lane ki pai ba no choyo bakin tip ba hadin kato kane snem ka jing yaj yong kane kayo kalong iyo i balong kane kayo kadang he bat kadang yar ha kar komlong kar koman jong ka bat kaju kapor ngapen pauro bakane kayo gamut lakhot ika kahat nomor balik nomor gidon ki kasi bat ki bawan napo ka sarkar jelasam bakamno ban penbit penbiang la ne kamno ban penlong ya ka kayo ka bakhut ka basidal ane kayo kabala ban ya kentiulang nadu ki pai ba nong yo bat hadu ka komiti kabala tip ya ka komiti ka Byrnihat Market Management Committee te kum ngilong hadu menta ba ngilayo ru komno ban penbet penbiang la ne komno ban penyai ka ba ucarman jong kane kayo la dehi dangal ba upaim usardar jong kanong Nongpoh Sirdarship uba chimti
Iaka kum we now rangba ban pej ban kmi ya kane kayo te ha khana tang ka ba mun chwa ngi lap ba kane kayo burni ki ong bala seng mun chwa gamut da kita kiraj artli kiraj kamut kata karaj nong karla burni bat kawai karaj nong lendo kata ka bangi yu ya thuk khana pateng da kiriu men medai bat ha ka jo kapor ba orang ba chnong jo kane ka burni propar baro kane burni baro kawai kamut dang long tang wei orang ba chnong hadin ki jing ya stet dan ne ka jing roi jong kini ki chnong ba per pat mentagi lapoi kumban riu den nyuk tali kirang ba chnong hapo kane ke caka tiga sukmen cika dei lang ba ka dis konsil ka ba pik ngor bat ka ba yo i ba kane ka yo berni hadin ba ka jing diko no le sakato kane tali hakapor asam gamut baro ki jing krong ki jing teda gamut kane yai baik lang ba Sirdar jong ka Elaka Nongpoh ba ku mukli jong ka hima kata kalong ka bangilap ti hadin le sena kane ka dau ka ba jing pen kalano ya kane ka yo berni bahkan pej ke disu konsil ya kita bat ki kot kisla kamut ngeda hab bendonru ke ya pej na kaleng ka dorbar hima jongi bat na kaleng ka disu konsil kani kamut kani ka kamram ki jongi ban ya pej lang kumno ban penbit penbiang yang ne kayo tenga hab ban ya thu kalong kumne ba hapori kasi jongi kayo ka ba ka disu konsil ka pej hadu menta ki don tang atli kawai kamut cha ke than chela chete powar kadi ka hat chela nata bat kawai kane ka yo berni hat ki jongi kabadon hapo kanong po Sirdar teki ngam sudai ru ben ong kumne ba menta mayu i bagane kayo kala yaj bat kala i balong kala bon ba kinong syong dukan tingi kwa ben penlong no yaka kayo kabadon baman la kasi kum balong haki wei kayo kum kayo du lane ki wei kayo ki bala ben long man kasi mar balingan ong kumta na marba ken hang ne hapo borni na mar ki briu ki la ya bun nata ki nong syong yoru ki bun nata ki mar ki mataru na mar nang ne ngi khamyo kaba khambit dor ha ka bejadei nakalang yongi upai ba uduk usuk wangil yo ke kijur lene yo ikiwe ru baro ki mar kamut hangne ngilaya don ke jing ya mik op nakalang wasam bat nakalang jongi ki mekhalaya tina mar ba mentang sudai hadin balawan ke inspection lang ba kane ka committee thamai ha ke jing yalam nakalang MDC jong kane ka jarang constituency rangkat berpaim jongi kum chairman bangila babun teli ki basa kemut ki layolong kenram hakar kom chong basa naduk ki badai ya kitiar ki paper bat ki jur ki jab tena kalen kane ka komiti ka batmai mata kamut kala buru la ka jong ki pat plio ki ban pej na mata kane ka yo kumno bakin yo ban ai report bat ngi yo ban penbej ya ka kalanti kabalong itenat bat kabalong uniform hak kom ginong syong yo kata kamut ka ba hak matam ka ba ngasudai ban ya thu hang ne bat nga ai ka report chakalen ki pajba ki ba syong yo la ne ki pajba jong kane ka tan bat ki bawan yo hang ne kamut kabong kumne kamut ban peloh ka kata ka daily market tang bangi hangne ngi pej ba kam don ka parking kali kamut kata ka parking lot kata kali ka ba matam te kani ka ro khat ki benta ngi hab ban ya kren na ki bor ki badai pej na kaleng ka dis council bat na kaleng ka state government ki ba pej na bedang ka yo ka hat ba kanang ba poj ba dok sing yo jungi ba un khamsuk i chaka penyang kali bat usuk ru hi chaka kamno ban bu ya ki mar ki mata ha ke po jong kane ka chaka nang tak bate hadin bangila inspection bangila pakatok terli ki ying ki balalong no ki ying ki bala chong permanen de ki bri hopo jong ri kayo den re hayo onon umla ben long kamta hande ki bala ben song kelong tang gitu ki basa ki ong ba ki balawan yo ku menin kamut ki la ben song hande teng long ki hadin bangila alap bahang ne tebut la don ru ki ying katok kan terli ki bala long permanen kita ke long ki de ki bri bala chong be an hapo jong kane ka area jong kane kayo berni kekane bro haj ni sane akalang ka komiti ka batamai mata bakin pej ngor bakin ya buddin kanang banamra kano ka jing huri hura bat konra ru ka jing chosan dan akalang jonga ka penpau ba sachi senpat chwa bangan penkut ba ka komiti ka mai kan ai ka jing kerku kerdo bar ka komiti ka berimru kan ai ru ka jing kerku kerdo ba kamno bringon ra chu ban penbet penbiang nakalang kene kayo kanang bau poi ba ni sung yo bat ni ki kun ki hajar ni yo ya kayo ka bebit ka babiang hapo jong kane kayo Byrnihat ba ya khap bordar bat asam tetang ki de kintin kublai sibun kublai yarngu daga bas teorit hapdat jopi ki pai ba kublai kumurong ba snong jong ka Byrnihat propa ya ka ba ngilayo hakane kasi ka ba ngilasyong komiti la arsin kanti ya ka ba pen thamai ya kane ka ba ngilayo ya ka body ka ba thamai jong ka market management committee ya ka ba la bat chairman da Sirdar jungi secretary di MDC jong jirang constituency bat ki pararang ba ibdan lang ne kirang ba snong ka ba ngitip
sepangan kayo ba nadu mencua nadu kapor bagan ka burni kadai pelun nadu kramer sadu sana sa burni propar kejungi ya ka bangi don we rong ba snong but ya kana kayo la pelong da kita ki kini ki ba snong jong ka burni nadu rong hana ketika harli bagan ki lumnong thamai lumnong rem kanyomer kumta teter ya ka ba kini ki snong mencua ki hap apok ka burni pelun ya ka bangi la pelong ni kana kayo ka ngui ba hakipor ki ba ngio ikhna pateng na gimen barim ya ka bangi na kirang ba snong pateng ki bala itu khana spang jong kan kayo ba kane kayo ka ba hakipor ki munchwa nadu ka por ka jong adon sing Sirdar ya ka ba ngio ikhna ka ba ki khun ki jong adon sing Sirdar iju kijuyawan ban lum ya ka ba musur ya ba ngui ba kane kayo ka ba la pelong munchwa bat ngui ba kane kayo menta kala khamhe bat khamyar kabang iba nadu ki duk kisuk kiba kibawan bandi ki jindi ki jungki kibang iba nadu kita gilan nadu melim kemengiong nadu tete namai rang bat nani kini ki dong ki jungi nadu kini ki pham sobat tete bat na kini gilan tasku kumtang iba ki pelong ni kayo ba kum ka lat kabakin yok kam kabang yok ban pendap penbiang yi ngesem ka jungi but kumjuru ngi ba kane kayo kade kayo ka ba kini ki than bordar ka ba ngi ba nadu na tena po kilan snapur kini ki bentai ki sane sa po rithor kiawan mun pelung yo hne ba kane kayo kalong kayo ka ba kersian ya kane ka than ka jungi but ka ba pelong ye ne ka borni ka jungi kum ka we ka chaka ka ba ngila ya ka ban yadon bentah hanya poyo bat tentang ni kum kirang ba snong jong ne ka khan boro ni yadon ka ne komti ka bana du muchwa bat mentaru bat kane komti ka bat mai menta ni lang kumju ti tangki ni kintin bisbo kum chairman vice chairman barim bat mai jong ne ka komiti yang ngada bagajing sukumen ba hadin ba nilayo ban pentamai ya kane ka komiti ka batamai ka jingi ka market komiti dagajing astu jing lang bat ki komiti ke barim de ka jingtep jang tha jang sek konsel de nilayo ya kani komiti ka ba pura ha ka ba chairman batamai jingi ade Sirdar jingi bo wepet ka hima ka jingi yang ta secretary ibade ro I babu MDC jingi tingi patpau ka jing dokumen ba kani ka komiti ka batamai kalong ka ba compare se ka kam song ngan wat yangi komiti ba yadon lang ha kani te kum chairman barim agajing penyai lenti ki jungi ipan pau ni kau nang syap ba kat kum kajing lap ka story ke bangi ngitip nadu ki por ba ki chairman ki barim nani kinong penyai yo ki barim je thu ingi ba kane ka yo berni kadi ke baning kong kala don hang te khmat jong ka snong nongrem ka bangat po berni proper te han ka tu ba de nerer ba ka lajan no ka jingja ka susi ba katu ka yo menchwa hang te po berni proper ka ba don po jan thanat hang te kala ing no te han gatu bade nakaliang Sirdar mar mensuaru lapai do Sirdar hi mi kana ka hima tukumta lara no titakani kayo ka batamai but hakajai dinti jungi mi jungi I bakane kayo jungi I bakat nangwan kisnam kadang he but I ba kidang bun kidang wan yo hat nadu napo asam ke melapan pau I babu MDC jungi nang ti dapo nadu na mairang nadu na melim nani napo unjong nadu napo I bater kini kithan bordar hi jungi ijuan ban pelong yo ni te kalong ke ba sukumen but su tenat ba le hakane komiti ke batumai le se nginang la menteri khamba susu khamtam lengi I ba bun ha ki jingduna hakane ke yo batumai ke jungi ni ke yo ba borni ke jungi khamtam le hei nang bun ki jingduna ha ba de building ha ba de bat ka footpath bat ka jingko ke jing suba te ke ba ngi kwa ha ke jingdon lang jungi menta ni kemi lenti ba ngi nyelek don ban inspect ban ipet yaki tu ki jingduna kenang ba nginyo ban penpau kenang ba inang la ban saindur su lam lemba kane komiti ke batamai ke jungi nam indang la ban bu iki proposal spok ka sek konsel ko la penpau di MDC kenang ba kane kayo ko jungi kenang kambit kambiang su te ngai penpau ka jing sungu ya borok kinongkit kam ki batamai nadu ki secretary vice assistant secretary nang ta bade barok ki member jong kane ka komiti te mentah hingi in yami ban nang ni
manit pek ban inspect iti kayo ya ki jing duna bat kenang bang dobla ban penpau hapok ka district council ke jungi kenang ba nagliang ibabu kum nong yalam ibala le stum hakini kisnem bala dep ru bela penyo ibun kijing tay mo kum ki stall ni penbahai ki stall nang ta ban maramot iti ki building ki ba la rem ki bala mensua ingkimit inti ba hakani ka sen gementaru ba ke bangi nang lap ban bu syuk kita kijing kerpat syak district council leng ba kijing don ke jungi tangkene publish